KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kum shibanta ka jing rakhe ye ke North East Festival arajar arpuar banye ka azadi ka Amrit Mahotsav ka office jong ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District haringkat ka jing trailang bat ka office jong District Sports Officer ke East Khasi Hills District kila penlong ye ka jing kop mare thong ka ba 10 kilometer hagani ka jing kop ki dan prapusan ngut ki nong ye shimbanta bakin thop ye ki longpa ki longkme ki samla bat ki hep barin Hagani ka jingya kop ki lado hakaliang ki shinrang ki long hep star li lingkoi ubala poy ka kerdan ka bandingkong u amfios nongrum ha ka kerdan ka baar bat u walbet star ramse ha ka kerdan ka balai kadba hakaliang jong ki kenthei ya ka nam lado la yo ra da ka lenti jing kermen kharjarin kadba ka marquinless ramse bat ka clear john jala kharbi ki bala poy ka kerdan ka baar bat ka kerdan ka balai Nalor kini la samru iki khusnam sha ka kong medari tham kabalalong kum ka nongi shimbenta kabala he tam na kalyang jong ki kinthai bat uba sanbor kharmau phlang na kalyang jong ki shinrang I hybrid Charlene Walang ilalong inong shimbenta badang khna atam ha kalyang ki kinthai bat u hybrid san kupar jerwa pat ulalong unong shimbenta badang khna atam ha kalyang jong ki shinrang So I would like to wish you all the best for the run. I feel very inspired looking at people from a wide spectrum, people of different age groups. It's very exciting to see this and on such short notice that you all showed up. So all the best, and I'm so inspired by you all. Maybe I'll do more cardio in the gym now and hopefully I'll be able to run next year. Ready, go! Come on,